Ngi na ka liang ka Hynñiewtrep Border Dispute Redressal Forum, HBDRF, ngi la ai kane ka jingthoh lane ka representation ha ka jingmut ka jong ngi, ngi mut ban ïakynduh beit bad i Deputy Commissioner. Hynrei ngi ïoh jingtip ba im lah ban don mynta ha office. Te na ka liang jong ngi, ngi la ïakynduh, ngi la leit ïakren bad ngi ai ruh ïa kane ka jingthoh sha i Additional Deputy Commissioner C V Lyngdoh ha ka jingïadei bad ka subject lane ka phang ha kaban wanrah ïa ka jongsuk ka jongsaiñ ha ki jaka khappud bad ki bynta jong ka Block 1 ha ka jingïadei bad kane ka election MDC jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Katkum ka jinglap bad ka jingshem ka jong ngi ha ki por bad ki snem kiba la dep, jan ha man la ki election, ki kynhun na kiwei pat ki jaitbynriew ki ju maham, ki ju pyntieng pynsmit ïa ki paradoh parasnam jong ngi Khasi Pnar kiba shong kiba sah ha ki thaiñ Block 1 bad ki khang ruh ïa ki ban leit ban wan shapoh Meghalaya da kaba suba ba kin leit thep vote lane kin leit ïashim bynta ha ki election kiba don shane shapoh Meghalaya. Te na ka bynta ban maintain ïa kata ka law and order lane ïa kata ka jongsuk jongsaiñ, ngi mynta ka sngi la leit ai ïa kane ka jingthoh bad ngi kyrpad ruh ïa u Deputy Commissioner ban ïakren bad kiba na ka liang jong ka Assam, West Karbi Anglong, DC jong ka West Karbi Anglong, na ka bynta ban pynneh pynsah ïa ka jongsuk jongsaiñ bad ba kan ym don ruh kano kano ka jingpyntieng pynsmit lane ka jingkhang ïa ki briew jong ngi, ka jingpynthut ïa ki briew jong ngi ha ka leit ka wan ka jong ki shane shapoh Meghalaya ha kane ka por election bad kumjuh ha ka sngi thep vote kaban sa long ha ka 21 tarik February 2025.